Nga ai kubleya baro ki para nong shnong. Mentala kumba sawnai tam ka perthei baro ka wei ka le khun prasha e ka jingpang coronavirus. Agini ki sawnai palat sapu arlak ngot ki brio ha keleng ki ri ka perthei kila shakta ha ka jingpang corona. Palat arpon nyopusan lak ngot ki brio kila du ei la ka jingem. Ha India ru ki brio kila du ei e la ki bahayeng hasem bat ki ba iet baton. Nga penpau ya ka jing sngolem na ka benta jongki. Paralog ukunyang jingpang ula penjot ya ka perthei dagi klurngut kinong shnong jongki ri ka perthei kila haban mat ya ka jing kordet. Ka perthei hi baro ka wei ka le khun ting e ban pelat im ya ki men sim brio. Ngimpat jio i ni yo sngo ya kum ka ne ka jing kordet meno ru. Ka ne ka jing kordet ka dei ka ba omla shu wat ban perkhat bat ban long ka jing jia ka ba om shempoi perkhat ka ban wan jia hangi ki brio. Henry hangi ki brio ngenom la ban priang ka jing long bitar du JINGKREN nitlot borno kumtang i don kam ban long ki bahusiar ban but dien ya ki jing long jingman bat bu iki kendon hakum ke ne ka por bangi nyekhon ya ke ne ka thma ban ya dai la die bat ban ya shaprang menta haba ka perthei hi ka don hapdeng ka jing so sat ngi don kam ban penklan shu ya ka rai jongi karai ka jongi kan yarap pan pelat yangi na ka ne ka kordet paralog ngilayo sngo na du ka spa snem ka bala lej no bat ka spa snem ka ba arthway ka dei ka jong ka India philayo i kumno ka perthei ka long hashwa jong ka corona bat philayo i bnya ru kumno ka perthei ka treikam wada pedeng ka jing scho jong ka ne ka khlam ngidang pej ya ka jing long jingman ha ka perthei kat kum ba ka long kat ba dang ya kisngi ki por habangi pej ekiniki atli ki ya phang jong ke India ka i shisha ba ka ne ka spa snem ka arthway ka dei ka spa snem jong ke India om ba ka ne ka long ka jing angnot jong ke India henry ka dei ka kamram jong baro iwei pe iwei nangi henry kumno anle ban la ban poi shakata ka jinglong jingman ha ka perthei ha kinigi sngi ka la hikai yangi shaphang ka atma nirbhar bharat ka bamut bangi dei ban long ki bala ban kershan yaladie bat dei tang na kane kata kalenti ha ka jingtho ba khuot la kran ru shaphang kane ka wei ka esha pantha ka bamut ke India ka badap babiang daladie paralog kumkari himenta ngi don ha ka por ka bakhem hadu kata kane ka jing len shop jong ka jing e ka dei ka dak ka shin na ka benta ka India kala wanra e ka khubor bat ka kabuk siar nganya sam ya ki jing yo i jonga ringkat ki nuksa hadien ka jing sedang jong ka corona omdon ka weiru ka PPE ka balashna ha India ya ki mas N95 lashna tang khendiat bha ha India henry menta ngilala ban penmi hado arlak teli ki PPE bat arlak teli ki N95 mas man la kasngi ngilala ban le ya kane namar ba ke India lala ban penkela ya ka jing e shaka kabu ka jing yo i jingai jong ke India ban penkela ya ka jing e shaka kabu kan long kum ka jing shisha bangila ban long ki bala ban shania haladie paralog ka jing mut jong ka kentien ban long ki bala ban shania haladie kala penkela ya ka jing long jingman jong ka perthei ka jing yasat ha ka bayadei bat ka human centric globalization persha ka economic centralized globalization kala sedang ka nongrem bas kem ha ka perkhat perdan jongkari India kala wanra e ki jingyo mensiem jingla kiriti dustur jong ke India ki pen i bangila ban long ki babyang naladie ban mat pedeng jongka kalong ka vasu dhaiva kutum bakam ka India kam ju yasat nikren ban ong bakalong ka ri ka baperkhat shimet habakran shaphang ka jingbyang naladie henry ka jingla ni jingdap jingbyang naladie labasut ha ka JINGKREN ka jinget trailang bat ka jingsuk ha ka perthei baro ka wei kane ka dei ka riti dustur jongi ka long bangi nget ha ka jingbha jingmiat ha ka perthei baro ka wei ka jing shongsuk jong baro ka jingthau bat ka jingelong ka wei kum shieng shisam ka jing shisha ha kata ka long ka riti dustur jongi ka bashim ba ka perthei hi ka dei ka kemie
belada kari India kan long kari ka bebiang bebet na ladie kan pentik naru babaro kawai kari kan long ka badap bebiang kerhai. Ka jingkiu jong kari India ka long ka bakongsan bahana ka benta ka jingkiu jong ka perthai baro kawai. Ka jingtemu jong ka India bat ka jingle jong ka wanra e ka jing bahai ka perthai baro kawai. Haba ka India ka lala ban pendu ya ka jinglet pankhana kulmar hagi jaka bam dai ban let kala wanra ka jing kella ha ka perthai. Ada ka long ka jing pang TB ka jing bam biang bam ka jing pang polio kini baro kila wanra ka jing penkhi ha ka perthai baro kawai. Ka International Solar Alliance kadai kawai na ki jing ai sngobaha jong kari banyakun ya ka jing sha pensniu ka maryang ni ka global warming. Ka sinjam bala shim haga bala pelong ya ka sngi yoga ni ka International Yoga Day kadai sakawai ka jing ai sngobaha jong kari ban pelat na ka jing khuslai ki dawai bala shna da ka India kila ai jing ya bon ki brio hakeleng kiri ka perthai. Kini ki sinjam kila wanra ya ka nam syakari bat kala pelong ya man la iwei pa iwei inong syong shnong kari ban sngo sarong. Ka perthai kala sedang ban nget ba ka India kala la ban le bha ba kala la ban le ya shibun ki kam ba bha na ka benta ki pat ban riu jong ka perthai baro kawai. Ka jingkeli kalong hatu kumno. Ka jubab ya kani ka jingkeli kalong ka jingerai bat ya teli lang jong baro shispa laipo kulur ngut kinong syong shnong kari ban pelong ya kari ka bebet ka babiang na ladiehi. Paralog ngisngo sarong bha ya ka history jongi haba ka India ka kieu kila khot ya ka golden goose bat kala yang scam na ka benta ka bha ka miat jong ka perthai. On dalawan ka jingkela ka por latte lakhum ya ka ri bat pelong merau ya ka kumtangi angnut ban yo ya ka roi ka par. Hakini ki sngi haba ka India kala sedang ban kieu stat hendai ki kam jong ka ki long bet ban yarap ban kentiu ya ka bha ka miat jong ka perthai. Ken mau ba ki jing jenjar ki bala mi ha ka basdang jong unia uspas nem. Dei ki start ha ki kor ki bor jong ka India ki bala la ban pelat ya kita ki jing jenjar na ka perthai. Menta ngi biang ya baro ki jing don kam ngi don ru ya ka bor bat ngi don ya ki brio ki bastat bat ki batibet tam ha ka perthai. Ngin shna ya ki babhatam nginang penbha syu ya ki tiar kitar nginang kam penyar syu ya ka jing shalan ya ki mar ki mata ngila ban le ya ka ne bat ngikut jingmut ban le ya ka ne. Paralog ngala sakhi ya ka jingja ujumai ha coach baro kawai ka jaka ha ka shnong ka thau kala dap da ki lingkhot lingkhai la bon ka jingpat jingpra la ishisha kong ba ka coach kala yo thia bat phong ya ka jingkup jong ka jingyap. Hagitei ka por omdon manu bala ban muddur ba kan wan biang ka jingkela Henry hadien katu kat ne por ka coach kala KM biang kane ka wanja namar ka jingkut jingmut jong kinong India baro. Ladangi kut jingmut ngila ban poisha ka thong bat omdon ka lenti ka ba e bat mentang idon ya ka mon bat kumta ka lenti ru ka don bat kane ka long bangin pelong ya ke India ka badap abiang nalade ka jingkut jingmut lang jongi baro ka khlan hadu kata bangila ban pen urlong ya kane. Paralog kane ka long ka bakraw ban pelong ya ke India ka badap abiang bat ke India kan yeng haki santali ki paya. Upaya uban ningkong dai ka yo ka kot. Ka yo ka kot ka bala ban kentiu biang bat wanra ka jingkela hakari. Upaya baar dai ka jingtrei ki ban peni ya ka dur bertemai jong kari India. Upaya ubalai dai ka jing penyat ya kari karukom penyat ka ba enle da ki kor ki bor ka ba enla ban pen urlong ya ka jing angnut jong ka spas nam ba arpway ka jing penyat ka ba on ombut shu ya ki baladap banja hagi spas nam balalej no. Upaya basau dai ka jinglong haki jaka puta. Ka jinglong haki jaka puta ka dai ka jingklan bor jong ka ri jongi. Ka balong ru ka ri sensar pat ba bahe tam ha ka perthai. Ka balong ru
ka shlem jong ka bor ban pelong ya kari ka badap babiang daladia. Upaya basan ni kajing dawa. Kajing telun jong kishaka jong kajing dawa bat kajing la ban penyo ya kini kajing dawa haka yo kakot kajongi. Kadai ke bengi don kam hadu kata-kata. Kenang bengin la ban kentiu ya kajing dawa haka ri. Bat ngin la ban pendap ya kini kajing dawa ni don kam ban yatrelang bat baro ke don benta ban penmi ya ki mar ki mata. Ni don kam ban pen khlany ya kajing la ban penmi mar mata haka ri jongi da kajing yatre shitom lang baro. Parolok hapadeng kene ka jing na penbena mentaga sngi ban mang tingka ban khle byang ya ka yo ka kot. Kane ka jing mang pisa kan rap ban penyeso yangi shaka atma nirbhar bharat abhiyan ne ban long ki badap babyang naladie. Parolok hakini ki sngi ki bala letno lami ki jing penbena naka sorkar ban mang tingka. Henry ki bayadai bat ka jing kabami na kadaw jong ka corona ki longru ki rai jong ka reserve bank. Henry kane ka jing penbena yakamang tingka kabla penbena mentaga sngi lakhen lang makan poi la kumno arpho lak klur tingka. Kane kamang tingka kalong kumba shipo na kshispa jong ka GDP kari. Da kane onla ban ai jingkreshan yaki kamba per ban kentiu ya ka yo ka kot jong kari. Kane kan yarap ban wanra ya ka roi ka par haga jingya lenti jong kari ban pelong ya ka kari ka badap babiang. Naga benta ban pen shisha ya ka jingkut jingmut jong kari kumta haga ne kamang tingka lapai khamat ru shaki jaka puta kapisa pilan ki an bat ki nong trei nongta. Kane kamang tingka kalong na kabenta ban ai jingkershan ya ki karkhana baret. Ki karkhana halayeng bat kiwei ki jaj karkhana ki ba khamret ki ba longru kum ka shlem ba kentiu ya ka yo ka kot na ka benta ki million ngut ki nong India bat kini hi ki dei kita ki nongrem ba scam ban pelong ya ki India ka badap babiang daladie. Kane ka song pisa ka long kum man ai jingkershan ki nong bela hakari na ka benta ki nongrep ki batrei miet labat sngi bat ai jingkershan ki nong shongshnong hakinu ki por bat kinu ki ayom. Kiba siw hok ega kajna bat kiba no benta hakili kam kentiu ya kari. Kane ka kentup jong ka yok ka kop ka dei ya ki karkhana kari kiba la ban wanra ega jingkiu hakaliang ka yok ka kot jong kari India. Hakini ki katu kat ni sngi ki ban wan kata ka ban sedang nadu lasai ka sngi ka menteri kitnat ki kam pisa tingka kan sa ayep hi ya ka jing pentip ki ba benya shephang kan ni katup jong ka yok ka kot ka balami na ka campaign ban pelong ya ka India kari ka bala ladie. Parolok kalong ka basai menta bakari lahap banyak syakmat bat ki jingkit kli ban wanra ya ki jingkela ki bokongsan ban pelong ya ki India kari ka bala daladie ya ladie. Pila debru ban mat ya kini na ki jingkela ki bala wanra akini ki indrius nam baladab. Menta ka sngi wat hapdeng jong ki ni ki jing ki ru kompanya jong ki India ki long ki bakambiang. Lemda omdei kumta manu ban poi perkhat ba ka pisa balapha da ka sokar India kan poi bet syakapala jong ki nongrep ki baduk ki basuk. Henry kane kala urlong. Kane kala urlong wat hapdeng ka jingkhang khadap ki office tray kam jong ka sokar ba ka jingkhang ki srok ba. Kane ka long tang ka jingpen kala ka be dei bat ka janadahan adhar mobile lani jam tri shakti ya ka bangila dep ban sakhi ya ka jing mentoy naki mentapat ya ka ne ka jing pen kala la don kam ban kam pen yar bat kam pen thamai shu kini ki jing pen kala ken long na ka benta baro ki kam ki beso bat ka rep karyang kanang ba onla ban pen kup bor ki nong rep ru bat kanum don kanu ka jing ta ya ka rep karyang ladawan kanu ka jing kum ka corona hadien habun. Kini ki jing pen kala ken long na ka benta ka jing yo khajna ka bahok ki kendon an ki basuk bat ki bashai ki jing tei ki babha ki jing don ya ki brio ki bastat bat ki bala bat ka jing tei ya ki rukom penya ya ki kampisa tingka ki bakhlan. Kini ki jing pen kala ken pen shlur ban seng kam lajong kan kring ya ki jing bei tingka bat kan pen khlan shu ya ki jing kut jing mut jongi baro ban pelong ya kari halor ka thong make in India. Parolok kajingla daladie yaladie kan urlong tang lemba kamon bajuat
bat kajing shania halade kajing la dalade yelade kan pen kre ru ya kari na ka benta kajing khon ki ba hagi kam shalan na ka perthei bro ko wei bat menta kala dei ka ya ka India bakan mi shakmat ki kam shalan ha ka perthei hi bro ko wei ha ka ba dei bat kane bon kilat kelenti la dep ban shna ha ka thop jong ka yo ka kon kane kanang kentiau ya ka jing trei kam jong baro kitna bat kan pentikna ru ya ka jing trei kam ka ba kham bha paralog kane ka jing ka long ka ba he bha ka ba lapen khnyo wat ik ru kompanya ka ba he tam henry wat ha pedeng jong kane ka jing long jingman kari kala sakhiru ya ki jing ko jingmut ba ki jing jong ki para ki ba dok ba kerdu kham tam kinong balasngi kinong de jing de madan kinong bala yeng briu kilaya lemba bon ki jing hakin ki por manu ki bam shim la sakhi ya ki jing bom don jong ki menta ka dei ka kamram jongi ban kershan ba ban yarap ya ki khnam bakin la ban jakpo da ka babu ya ki hakman katu kat ne ki rai ba kongsan on sapen bana hakan ka thup jong ka yo ka kot na ka benta baro kilyang laki dei ki baduk bakerdu kinong balasngi kinong bala nabar jala kinong ri jingri kinong ri dokha bat ki wei paralog kajing ba mi na kajing pang corona kala pen pau ru yangi ya kajing don kam jong ki karkhana shna jingshna ki yo ki hat bat kajing shalan mar na lari hakum kine ki por ba shem jing kine ki la pen biang ya kajing don kam jongi mat ki rap yangi kumta kim dei tang ki jing don kam jongi ndai ki dei ki kamram jongi ru kapor kala hikai yangi bangin pelong yaki kum ki sembo jing dawa hagi jing jongi kimar bangi yo na bari hakawei kapor ki long hi kumju kumbangi yo menta na lashnong hendai habaki briu ki sedang pendon kam yaki ki sedang penyat yo yaki bat kentiu ya ka jing kong san jongki ki kala long ki mar ba itu haga perthei baro kawei na ki mar bala penmi halashnong kumta nadu menta baro unong India udai ban long ka sur jong kari om tang ban thiet yaki mar la jong henrei ban penya yo ru yaki da ka jing sngo sarong na kermen scam bakari kala ban le yakane ka jing tre shitom jong pi kan kentiu yak burom jonga yapi malagasngi ngayai kan mau barabor da ka jing sngo sarong bah ka por banga kerpat yapi bat yakari hi baro kawai ban thiet yaki jan khadi bat ong bakane ka kan kershan yaki nong thanjan hakari menta ka jing dawa bat ka jing die yaki jan khadi bat ru ka jing than yaki ka lakiu bha tang hakine ki khendiat por om tang kata pilapen long ru yaka ka ba pau nam ka dei ka jing trei shitom ka baret henrei ka jing mi nakapat ka long ka ba bha paralog kiriu start bat kinong wat benya kiladap kedau baga jing pang corona kan yai ne ha ka jing jongi kambun gipor henrei ha ka ju ka por ngimdei ban ailat ba ka jing jongi kan chu set kut tang hapo ki jing tieng ka jing pang corona ngideng yaki mas jongi in buat yaki jing ya jingai uwei na uwei pat bat in le yaki kam ki jam jongi namar kata ha ka benta basau jong ka lockdown ngin penbena sendon ye kom jongi dagi kendon bathamai daga babut ye ki jing ai jingmut na ki jela ka jing pentip na ka benta ka lockdown ka basaw on sa ai hashwa ka khapra tarik jemang ka ngej scam bada ka babut ye ki kendon perking ngin la ban yakun persha e ka jing pang corona bat ngin la ban jam shakman paralog ba iet ka don ka jing ong sarvam atma vasham sukham lani ka dei ka bangila ban lehi ka long ka jinkmen ka jingla dalade yalade ka yalam sha ka jinkmen ka jinghun bat ka jingpen kup bor ka dei ka kamram jongi ban pelong ya ka spasnam ka ba arhuai ka spasnam jong kari India ka ban urlong da ka jing smai ban pelong ya ka India ka ri ka bala dalade ka ne ka kamram kan yo bor tang lada ka yo e ka jing kershan jong kishispa laipo klur ngut kinong shong shnong kari kane ka jok jong ka India ka bala lade kan long ka jing smai bathamai jong baro kinong India bat ru kum ka jing lekmen bathamai menta ngin hap ban yat shakmat da ka jing kut jingmut bathamai lemba ka jing hikai umen barem ki sap trei kam baper bat ka jing trei lang
mano bala ban khang ya ke India ban yeng hala ki jong ki kijan ngin pelong ya ke India ka ri ka bala dalade yalade dakane ka jingkot jingmot dakane ka jingaj bat dakane ka rai nga ket bok ket riang yapi